Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san hnriu iwe khandai pra. Ki artli ki regional committee jongga jela Meghalaya bat Assam kilaya kren haga jingya lang ban sedang no ya ga jingya penbaik put hagi sautli ki jaka ki badan ha khaput karib hoi bat ka Assam. Kani ga jingya lang kalalong ha Assam State Guest House ha Khanapara. Ya ga committee penbaik put na ga jela Meghalaya lakhli do ba Preston Tensong u sembut menteri ramba ga jela ko mu chairman Katba ya ka regional committee jongga Assam lakhli dau Atul Bora bat u Chandra Mohan Potaweri ki badai ki menteri sarkar ki artli ki committee ki laya kren kumno bani penbet no ya ka Desh Domria Nongwa Mautamur bat ka Bordwar katba ya ka block 2 kin saya kren kam hadin ki dekhot jongka Khasi Students Union harangkat ki pajba kila bekrat ya ki karbi ki batmu ban rabor ya arngut ki kena amasi kumjuru ya arputli ki masi kani kala ja hakapor baka seng KSU kadang pelong jinyalang ha khanduli ki dekhot ka KSU kila yo ban pelat ya ki arngut ki kena kat baki karbi pat kila lak pet da kasai u sembut menteri ramba ka jela uba sniau bhalang dhar ulapan pau ke jing sngokhian marba bun ki college harilom jantia kidang duna ha barok kiliang ula ong ba usngau leran yala di kum unong mikmat ban yoi baki college kidang bun ki jing duna ula ai nuksa ya ka kyang nang ba college da ba ong bagi samla ki balek ban puli ha ka college om ikop kum kita ki kena college nrei la i kum baki dei kinong lek yo lek hat ya kani ulakren ha ka jing rakhi ya ka jing dap shipos nem jongga Umlong Presbyterian College ka kanhun kinong hikai college ka Meghalaya College Teachers Association kumju ru ki samla puli jongga school ba nehu lani ka nehu Students Union kila persya ya ka rai jongga nehu ban pentre kam no ya ka National Education Policy naduk ka shitarik unailar mentau snem kinong hikai college kila ong ba khaman shwa kala don ka jinyalang hanehu ba ompat dei ban rai kerki ban pentrekam ya ka National Education Policy hnrei kendit u vice chancellor ka nehu ulapan bana ba on pentrekam no nadu ka shitarik bat kani kala pen kulmar jengmut ya ki college nomor bahadu menta kidang ya da ka course ka berim ka sarkar kala pek perman bha menta bat kala penjur ya ki bor pahara ha Manipur hadien baka jingya kan at kanang jur syusyu khamtam hadien bala sapriang ga video jongki arngut ki kintai ki bala sya penia lungkut kila dan hadu hnriu hajar teli ki kes ki bala register ba kentup nadu ka jing punjulor ya bat ka jing thang ya ki jing don jing em jongki brio bat jong sarkar rukum jo ka sarkar pedeng kala pha shispa lai pusan perton ki sipai bakin yarap ya ki pulet jongga Manipur haka cinematograph amendment bill ka don ka kendon ba on set patok lai snem kenti ya ki no gino ki batu ya ki film jongki weipat kani ka bill ka don jing tmu ban penjanai shushu ya ka jing ai certificate ki ba ka Central Board of Film Certification kala ibet kani gadai ga jingtmu ban kentiu shushu yaki karkana film bat kumjuru ban light na ga jing syatu jong ke film jongki hadu ujeliu mentau snem kiladon hadu prapunyo hajar arpun rengut kinong India ki bala wengno ya ga jinglong nongshong shnong jongki nagari lajong ya gani la pentip do menteri katnat korbari US Jaishankar ulai itu bagilah don hadu khanyo point sanpho langut kinong India ki bala wengno yala ka jinglong nongshong snong joki nadu usnem arajar khatwei hadu menta kidon bun ba kinong India ki bala kela ki nongshong snong joki wei pat kiri ka perthai khambon ki kidei ki bala poisha United Kingdom sha United States Australia Germany bat shaki wei pat kiri Katanat customs kala ya obat shipho klor tingka ka pisa ka banabari na ki laingut kinong Tajikistan. La ya obat yaki ha Indira Gandhi International Airport ha Delhi. Lalap ya kani ka pisa na ka juti jongki ka bakila thep ha ka plara. Kini ki laingut ki dei blatmu banlet sha Istanbul.
ka jing tokit yaki kadang ya chakmat ka Central Board of Secondary Education la ni ka CBSE ha India kala penselur yaki school bakin penon kam daki kitien la jong kum ka wei na ki kitien ha ka jing ai jing hikai yaki kena school kani kalong sibenta jong ka jing pentre kam yaki kendon jong ka National Education Policy ka patmu ban ai jing hikai yaki kena ha ka rukom jing hikai jong ka India ka menteri rang ba jong ka West Bengal kala penbena ya ka skim aikam aijam ka khela hobe leng ba kani on aikam aijam ya ki baduk bat kani ka skim ka jan long kum ka MNREGA ya ka bala penlut da ka sarkar preng ka Banerjee kala pen kre ban pelong da ka jing yakhi hadalhi ban dawa na ka sarkar preng bakan pelait pisa na benta kani ka Russia kala berngem ya ka Poland bakam dai satia ban penwit ya ka Belarus lem kumta kan khe ka thma ka bashirkai u Presiden ka Russia Vladimir Putin ula keno baka Poland ka don jingtmu ban kini ia ki jaka ki bahap menshwa ha ka Soviet Union kani ka jing berngem jong Putin ka dai hadin baka Poland kala pha penklan ia ki sipai jong ka hak hapot namar baki sipai Wagner kila wan poi ha Belarus kinong Iraq kila leit ban tambor bat thang ya ka office jong ka Swedish Embassy ka badon hanong ba Baghdad kani kala ja hadin ba kala don ka jingtmu bantang ya ka kot ba jong Muslim ha Stockholm ka Iraq kala be no yo Swedish ambassador bat ka Sweden kala pen kenria no ya ki nong tre jong ka shanong ba Stockholm ka jingtang ki pai ba ha Iraq ya ka office ka Sweden ka dei na ka daw ka jing sha thang jong ka Koran bat ka lama Iraq ha ka wei na ki jing ya ki ha Sweden ha ubnai bla dep ka Czech Republic ka don jingtmu ban thiet nhiều punyo tali ki Leopard 2A8 tank na Germany ya kini kitup ki balong ki tiarthma ki bakat kum ka juk menta ki balabiang nadang sedang ban yada bat bantur lashna daki company KMW Kraus Maffei Wegmann bat ka Rheinmetall ya kini la pentip da menteri ya dari ka Yana Chernokova hadin bakala yakendo yau menteri ketanat yadari ke Germany u Boris Pistorius ka Czech Republic kala bu tong ba hapo usnem arjar arpunyo kan la bandon bun teli kitup kiman jongka ka Ukraine kan penkala bank sarkar ya bun teli ki bank ki balong trai da kinong Russia kala rai ru ban penkala bank sarkar lut ya borok ki bank ki ba penyasno bat ki bank ki bana Russia kiba bon ki bank ha Russia ki dei ki balong trai da kinong Russia bat ki dei ki briu ki bala sha te kendon ha ka Ukraine ki bor pahara jong ka Italy ki la yo kurup sun point lighton u drug cocaine u basong dor hado khandai spa $1,000 million ki la yo kurup ya kini ki drugs na duriao jong ka dolan nong Sicily kini ki drug ki dei ki bala penhap na ka wei ka jai bat ki don sadaki wei pat ki ban wan khwa ya ki ban penya yo sha Italy hagani ke jingja kila don sangut ke pasyakem arngut kidei kinong Tunisia uwei na Italy uwei na Albania but uwei pat ubana France palat chis pangut gibriu kila mensau namar ba ka jinghap upriau bahe kat ka bol ha Veneto ka than chitei lamingi jongkari Italy ka jinghap upriau bahe kat ka bol kala penlengo e gibor sarkar jongkatei ka than kila don kuma san spangut gibriu kibala phone shaki kenhon yarap ha ki jaka ba pher kila don ru ki video ki blak sapriang ya ka jing he jong pria ki jing khangit jong yeng breu kila pan bar ki dieng kila khlem namar ka jing khruwet jong kala air ki try petrol pump ha Pakistan kila berngem ban khang ya ki petrol pump jong ki ha barok ko wei ri Pakistan lada ka sarkar kampen kiu ya ka bai yonong jong ki ka Pakistan Petroleum Dealers Association kala berngem ban perlong jinghi lada jabak sarkar kampen kiu 100% ya ka dor jong ka petrol bat diesel ka sarkar kala kular bahkan syong jing lang kerki ban ya kren ya kani kaman ka Cambodian People's Party kala pen kutno ya ka jingyalap election jong ka da ka penlong da ka jingyai pajba ka election ha Cambodia kan long ha ka arpulai tarik unaitung kidon khat pratali ki seng ki bayakun hakani ga election na kabanta shispa arpasan tali ki si kinong tap vote baro kidon khandai po nyo million ngot kitu kilong kimat kublai